Kublai piwai mentang adan hangni ban pente bi HP bat kata kalong ko khobor ko basnu tanat bha na ka banta ju phi ki khon samla kan thei bat chinrang bat kum juru ya phi ki long me long khpa ba ka film thamai ka bal acting sakma kan sapan long ya ka audition na ka banta banje di ki actors jong kan ni ka film de ha kan ni ka audition asha subha na du ki badang thamai bat kum juru ya ki tu ki blaju ak ha ki wei pat ki film Tiya kanika film ru in sering dorno mentaus namhi. Ya kanika film la produce de ba one box rinbon na ka RICH.K.PRODUCTION house. Tina kaliang janga nga khat nga wes ngaya pi wei pe wei kham tam ya pi ki riu dan sa ba pinyawan khnang sha kanika audition na mar kanika long kalat ka kabuk sia na ka banta jang pi ki khon samla kan thei ba shinbang bar kum juru ya pi ki long me long pa. Dia akan audition an sa penlong hak arpenyo tarik mentau benai September arajar kusan hang te po khasi National Darbar Hall kapor kanang khat arbaje janmin tin nak banta ki jingte pa company pila ban phone ha kini ki number khobli shibun